Ka seng kam seng jam lade ka long kawei ka budlum kaba kyrshan ïa ka ïing ka sem, khamtam na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Haba ngi phai sha ka mynnor bad sha ka mynta jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, dang don shibun ki kam ki jam ha kaba ïadei bad ka jingseng kam seng jam lade, na ka bynta ban kyrshan da lade ïa lade, bad kumjuh ban lah ban kyrshan lang ruh ïa ka ïing ka sem, khnang ban bit ban biang, bad ngin ym donkam shuh ban shaniah ïa ki nongwei ki nongar, ha kaba ka spah ka phew ka jong ngi kan neh hi ha la ka jong ka ri. Bad ka long ruh kaba sngew sarong haba ngi ju ïohi bad sakhi ïa ka jingnang kiew ki khun Khasi ha ki sap ki phong kiba pher bapher, bad ïa kine ki sap ki phong kiba ki ju don, ki pynlong ruh kum ka lad ka lynti ban kamai kyndoi jakpoh bad ban pyndap pynbiang ïa la ka ïing ka sem. U Bah Jimil Syngkli uba dei na ka shnong Umjerasi, Ri Bhoi District, une u rangbah u dei uba don ïa ka sap ban shna jingshna ha ki dur mrad kiba pher bapher bad ki tiar put tiar tem tynrai. Haba ïoh ban ïakren bad une u rangbah, u la batai ba ïa kane ka kam shna jingshna u la sdang naduh ki por kiba mynshuwa. Bad ha kito ki por u ju shna kai tang na ka bynta ïa lade, haba u ïoh por na ka kam bylla ka jong u. Bad dei tad naduh ba la sdang ïa ka jingpakhang shnong ha ka jylla hi baroh kawei, na ka daw ka jingwan lyngshop jong ka khlam Covid-19, ha kaba une u rangbah ha kato ka por um ïoh lad shuh ban leh bylla na ka bynta ban bsa, ban pyndap pynbiang ïa la ka lok bad ha ryngkat ïa ki lai ngut ki khun. Dei ha kane ka por ba une u rangbah u la pynlong kam pynlong jam da kane ka sap ka phong kaba u don, da kaba u sdang ban shna ïa ki jingshna ha la ïing lade, da kaba u ju die ïa kine ki tiar kiba u shna, ha kaba ki briew ki ju wan ban thied ïa kine ki tiar shna ki jong u. Ha kine ki jingshna u ju pyndonkam da ki dieng, da ki snep kwai, bad da ki rong ki rup ban pynitynnad ïa kine ki jingshna ki jong u. Mynta une u rangbah, da kane ka kam u bsa bad pyndap pynbiang ïa la ka ïing ka sem lade, da kaba u shai leit ban die sha ki ïew ki hat, bad don ruh kiba ju wan thied hi na ka ïing sah ka jong u. Ta ma nga i Bah Gilmil Syngkli, ba dei tynrai na ka shnong Bilahari Mawdem. Te mynta nga la poi kha shane na shapoh Nongpoh Umjerasi, mynta la don kumba 25 snem. Te naduh ba sdang ka jong kane ka lockdown, te nga la pyrshang ban shna kine ki jingshna kiwei ar wei ar katba nga ka sngew lah, sngew don buit don bor. Hynrei wat hapdeng ka lockdown, hapdeng u snem uba jynjar, uba kordit. Hynrei ha ka jingshem jong nga, nga sngew kumba ai khublei ïa kane ka lockdown kaba la dep noh, kaba la leit noh, ba nga la ïoh lad ban shna kat kine ki tiar. Namar ba ym shym la lah ban leit trei leit ktah, ym ïoh por, ym don jaka bylla. Te nga kut jingmut ïa lade ba ngan ïaleh shitom ban shna tang kine ki jingshna. Bad nga kyrmen ruh ba kine ki kam kiba nga la trei ba kan wanrah ka jingmyntoi na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun ki kti, bad khamtam ruh na ka bynta ki paralok ki jor kiba kwah bad kiba thrang ïa kane ka sap, ïa kane ka talent, ïa kane ka bynta ban shna, ban deng dur na ka bynta ban ka bha ka bniat na ka bynta ka ïing ka sem. Bad katno nga dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ba U Blei u ai ha nga kum kane ka sap ka talent ba ngan shna, man ba ki briew baroh kin ïohi bad kin tip ïa ka sap ka talent kaba ngi don ha ka jingim jong u briew uwei pa uwei. Te nga ai khublei ïa baroh kiba peit bad kiba ïohi ba kin sngewbha ban ïaleh shitom ban trei la ka jong ka bor met, ka bor kti kiad, khnang ban wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem. Hashwa jong ka lockdown nga shu bylla sngi kumto. Nga shu bylla sngi, nga leit bylla kylleng kylleng katba nga ïoh ki kam bylla. Bad mynshuwa ruh nga sa shna hi ki ditara ki jingtem kumto. Te mynshuwa te ba dang tad ka pyrthei te nga dang die tang 150 tyngka kawei ditara. Nga shna ar ar sngi kawei ka ditara. Te hynrei mynta te ka pyrthei ka la rem. Te ka ding ka siej ruh la hap ban thied. Te mynta nga die 1500 tyngka kawei ka ditara. Nga shna kumto lai sngi kawei ditara. Ka jingshna jong nga bad ka jingsngewtynnat jong nga hi barabor naduh mynshuwa hi nga la don kane ka sap kane ka talent ba ngan shna jingshna kumne. Hynrei ba ngam ju ïoh lad ba ngan shna jingshna kumne. Namar ba long kata ka mynsiem jong nga kam pat da rai kut eh ong haduh ba ngan da shimti ïa kane ka kam ba ngan shna jingshna namar balei ba ka dang puhuh ka kam bylla kam sngi. Te ka dang pyrshang ban beh kam bylla shato shato, hynrei mynta pat naduh ba wan kane ka lockdown bym ïoh leh bylla shuh, te nga la rai kut noh hi ba long ngan trei katba nga don ka bor, katba nga don ka sap ka talent ngan pyni lut. Em, nga la rai kut ba ngan bteng beit tang ïa kane ka kam kaba nga la trei mynta hi. Ngan ïaineh tang ïa kane ka kam. Ba nga kyrmen ba kane ka kam kan wanrah ïa ka jingmyntoi ïa ka ïing ka sem baroh. Shibun ka la ïarap. Ka ïarap namar ba ki tiar ki tar ruh mynta nga la pyrshang ban die uwei uwei u tiar uba heh, uba nga la trei kumba 10 sngi ka 5 sngi, u la shon dur kumba 10 ka 5 hajar. Ki don kiba 20 hajar, ki don kiba 30 hajar, ki don kiba ka 5 hajar. Nga shu rah beit kumto poh ïew, ha Nongpoh. Shu die madan beit kumto. Mynshuwa sa don hi kiba wan shim napoh Assam. Te naduh ba ka wan ka lockdown te kito ki dkhar napoh Assam ruh kim ju wan shuh. Te mynta nga la pyrshang ban pynlait ïew beit napoh ïew, jaka la jong, ka ri la jong. Ki jingput jingtem tynrai te tang ka ksing ka dutara, tang bisli kita hi ma nga shait shna. Ki mrad te ba nga ju shna barabor te tang kine ki sir ki skei hi, kine ki kangaroo, rhino, nangta crocodile. Te kawei nga buh ka jingkyrpad na ka bynta ki paralok ki jor kiba ïohi ba kiba tip ïa kane ka jingshna ka jong nga, ïa ka kam ka jong nga. Te nga buh ka jingkyrpad ba ki paidbah baroh kiba ïohi long ba kin ai ka jingkyrshan kaba pura, ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Khnang ba nga ruh nga nang lah ban ïaid shaphrang ban trei ïa la ka jong ka kam ka jong nga. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki paidbah baroh kiwei ruh kiba kwah ban shna jingshna, ban trei kum kane ka sap, kum kane ka bynta kaba nga trei ha la ïing. Te nga ai ka jingkyrshan kaba pura ha phi ruh ba kiba kwah long ba kin leh shitom ban trei ban shna, ban pyndonkam hok ïa la ka jong ka sap ka talent. Na ka bynta ban ïohi ki paidbah baroh ban tip ïa ïano ïano kiba don kata ka sap ka talent. Kawei ba nga kwah ban kyrpad ïa baroh ki kum ki para Khasi Khara jong ngi ba katno ngi dap da ka jingsngew sarong ha la ka jong ka ri, ha la ka jong ka area ba ngi shong ngi sah, ba ngi dei ban pyndonkam hok ïa la ka jong ka sap ka talent ka jong ngi, bad ba ka spah ka phew ka hajar kaba ngi lah ban pyndonkam kum ki bynta kiba ngi trei katne mynta la shong ïa sah hapoh ka ri ka bynta la jong. Bad ngi sngew sarong ngi kum ki Khasi ba ngi don kum kane ka sap ka talent ban pyni kata ka kam kaba ngi lah ban leh. Ba kum ha ki por mynshuwa re ngim ju ïohi ba ki Khasi ki nang ban leh kumne, ban shna kum kine ki bynta, hynrei mynta ngi katno ngi dap ïa sngew sarong ba ngi ki Khasi mynta ngi la nang ban shna. Ngi la lait ban thied na u dkhar, hynrei mynta baroh ngi la lah ban ïa shna, katno ngi dap ïa sngew sarong ba ngi sngewkmen kaba khraw. Nga pyndonkam ïa kine ki jingshna jong nga tang da ki ding, ki ding ramlok kiba heh, kiba 2 phut gulai, kiba 3 phut gulai. Bad hadien kumto nga sa oh shrong, oh shrop. Bad hadien kumto ynda la dep ban oh shrong oh shrop nga sa sop pat da ki step kwai. Nga pyndonkam da ki prek. Bad kum kine ki hati, u rhino, kine nga shna da u cement. Bad ynda la dep da u cement nga sa ai da ka rong ka rop.